Armut kinongelam kenyo trap Youth Council HYC uba Roy Kubarsen ram President bat uba Rehemborji Saibon General Secretary kilatho show menteri ke PHE Marcus M Marak bat kerpat yu ban ailat I kontraktor na kejela bantrei ki kam ki jam ki bede ba kejingring umdi shekishnong kita Hakata ke Shiti kini arngut kinongelam ke HYC kiloong baya ke New Shillong Water Supply Scheme ke Sarkar Meghalaya kalala ban pelut syajar nirus pak kelur tingkap Kiloong ru bagi kontraktor na kejela kila banteri kini kekam. Kumta ki kermen maka sorkar jela kan tahu kilat kilinti bat ki kendon ban pencluri ki beriu kejela banteri hakani kekam. Jadi mana dong implementasi dan kendor ya Minister in charge of PHE Department. Kedai keluar ke New Shillong Water Supply Scheme. Ya kebana kalian dong Chief Minister benai sedang dong Newsnam kila inaugurate untuk New Shillong Water Supply Scheme. Akbala penting baru kani ke scheme nak kementawan sampun ya kani ke New Shillong Township ya. Kan pelut hi lani kan baiting ka ida ke Sarkar Meghalaya. Akbala jinglut jongka kan koi kumbakan rius pak krore banikong yang iso benai kublai ya Sarkar kabla shim ya kani ke lenti lani ke initiative ban pelong lani ban implement ya kum kani ke scheme akaba baru ngitip da se kani Shillong kani ke way ke isor kiba hamtam bandra ya ki administrative building jongka Shillong keberim di iso benai kublai ru ya kajingla jong Sarkar ban mara ya scheme ban isu ba kani ke scheme ke batmai le se kan long kajing yarap nam tara so Shillong ba mata kum ju nam tara New Shillong Township dia kajuk ke poru ni wan man kema ya Sarkar ba kani ke New Shillong Water Supply Scheme kani kata fully state sponsored scheme komot ba ka Sarkar jela dala dehi kan bay tingkai ya kani 100 pak di kumagilai di isnam ki balada mo ka Sarkar ka wanra ya ki scheme yo fair ba ka yarap jong ka Sarkar India ba kiwe ki external agencies ki ba bay pisai ki scheme yo fair tendala wanra ya kata komot ka Sarkar ka ban shna ba di ki kendon ni ki norms ban ai kontrak ya kita ki kam kum ke jingkwa ko jong ki la kalau Sarkar India la ni TDB hukum ta ter reha kani ka sin pa ka bamata bangilap ba ka Sarkar Meghalaya ni ka basna ya ka wanra la ni ka ba bay pisang ngi kwa ba ban pentri kami kani New Shillong Water Supply Scheme ki non su ki di bansna da Sarkar Meghalaya hi hakaba ya ki kam ki ba ki bri jong ki la pentri ki local qualified contractor jong ka jela Meghalaya ki di ban yo kam kat kum ga jing sautu ka jong ni yo jing tip ba ya ka phase 1 jong ni ka project ka ba kum ba sans pa klore la ai sa ka company ka berapa Pi kumba bancupan kan mau ya kajing keren jong Chief Minister jong i hapor bu play ya ketika ya kini project ba fair po New Shillong uang ba ka Sarkar Meghalaya po kajing alam jong ka MPP bat kiwi kiseng ki badon uang ba udon ya kata kajing trang lani kajing i ban i ya ka jela ka jong i ban poi sya kata $10 billion economy bat ka ju ko poru ba ka per capita income lani kajing yo jingkot jong wei po wei nong shong kan kiu kajing keli kalong kan kiu kum nu kata kayo ka kot jong wei pu wei nong shong lada ki scheme lani ki pisa ki badai ban telun tang hapo ka jala ka jongi lada ai no kontrak di company ki benabar komut ba ka pisa ka jongi bro khat ka sentut lo chaba sala nama kini company kin yo kata ka sans 4 crore ka 1000 crore kamu ka pisa kamu telun hapo ka jala telada kata ka pisa kamu telun hapo ka jala komut ba haing in yo i ba kata ka per capita income jongi nong shong ki jongi ki Kalau kata kenong remba, nak kalian belum meseng, Iwan bani kendo yo PHE Minister ban ong ba, kani kan rius pak krore, ka project jong New Shillong Water Supply Scheme, ya ki kam ki ba ki local contractor ki jongi, yong ki contractor jong jela ka jongi, ki bala bantre ya ka kam, dei ban ailat ki bantre. Ndai ban shu shna be ki package ki ba he ki sans pak krore ki 1000 crore, ki ban ailat tangi ki company na ba ban shim kam. Namar hab khadu hi ka jing dunong ka deyangi ka jing yo nong le se kan dei tangi kat tu kat ningut ki badon betah ni kam tadin ka jing kren ka jongi buat minister in charge of PHE ula kubur hangi hoat ba kani ka New Shillong Water Supply Scheme ka khamlong technically advance uang ba om ba baro ki kam ki bala ban trade ki local contractor de ula om ru ba kat ki kam
Haka phase 2 ke phase 3 ke phase 2 jong kani ke scheme kat ki kam ki bagi local contractor ki la bentre nak kalian jong department kan penting kena bakin ai ki local contractor te kata kali jing keren ke jong ni ban PHE minister but haka juk kampor ngilo ong ru bamde tangi ke new shulong water supply scheme ngilo ong ru bagi don ki wi ki project ki bale si la fund by direct daga sarkar Meghalaya kumjuru ki partially sponsored scheme jong sarkar Meghalaya ya ki bakum kita ki project lu ka sarkar ka dengan snai kendon hakata ka rukom baki brio ki jongi lani ki traishno ki belum qualified bantre ki kam kimde bandu no ti kata bagi jing kren nak kalian ka jongi ku peseng ko bangil apan pa ku matu minister but bo uru la shim poste buang bakat bala nak kalian ke department kan yele ban snai ki kendon hakata ka rukom baki brio ki jongi lani ki local contractor kin yo bentalang ki kam la kalong ko new shulong water supply scheme ba ki wi ku project lu ki belum fully sponsored daga jela ka jongi lani partially sponsored daga jela